Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Ka Tynring Secondary School ha ka arpu pratrik uya yong arhaja apulai ka Pynhap Pyrda no ya ka inter school sports meet arhaja apulai ha ka bala sakhilang do MDC jong ka Sorang Kham constituency uba Pynhap sings em ubala longkum ukong san ha ringkat ka jingadan lang jong kinong hikai school kinong yalam shnong lemer ki kimi ki pa jong ki khna school ha ka ni ka sngi la samru iki medal shi khna school ki bala jom ha ka jingale kai ba pher hadien ka ni uba Pynhap la leidu banjureb ya ka ni ka school ka badang don kam ban pen bha ya shibun ki jingduna Kandan ka welcome speech by the chief ka good presentation kandan ka welcome dang ta kan put set of thanks na is Medran Star Mukhem nga soban penpau ka jing ai khublei bat snuburam yai ba pensan nongrum ibalong i shongknor ni chairman jongani ka program hagani ka sngi ka bamenta hagaju ka poru ibalong kum is secretary jongka dorbar shnong shnat rat Tynring nga ai khublei kerpangru namenta ka school Managing Committee, nadui President, Secretary, kino hikai baro, ki Head Teachers, nadu ka LP, UP Section, but Secondary. Kamtam kini kino hikai ki baidon lang hani kapor, ya kaba dakawai ka jingmut, kila khot sobha, yang ban ya don lang hakani ka sngi, ban penkut ya kani ka Annual School Sports, jong kani ka school. Te ngai khublei ru kerpang I perlok na Sorang Kham I ba Robes Kharpran I baidon lang batngi te ba jing don lang jui ka pensngan ya gani program tangai khublei kerpang ru namta ki no hikai baro namta ki kimi ki kpa ki ba sakhi lang ya gani ka sngi ban penkut ya gani ka sports bat kumju ru namta kini ki students naki classes baper kiba yo ban shimmenta haki activities but ki items baper hani ki sngi but kanika jingpenlong kanika annual school sports kala irap shibun nakamenta ban yo iki jihikai baper khamtam haki sports activities khamtam ban yo ban shimmenta ban daka jingi shimmenta ka jongpi ka penlong let's say if people pin shat pin klan hakamet kapat physically ba pin long fit but haba pilong fit physically mentally ru pin long fit kamtam ka jingmut jimakhat ka jabieng dan kam ban klan namar ba man ka sngi pidon hiki classroom pi yo ki jihikai naki no hikai haki subject ba pher ba pidon haki class kan long ka jingmentoi bat pinla ban penun kam ban pentre kam ya kata kumju ru namenta ban penkre iki exams ki pher te hanika sngi nga so komen bangan yo ban ya don lang hanika program bat ngadap daka jingkemen bakrau bangan yo ban ye ye pisia baro hangne nadu kino hikai andu ki kme ki pa ki students ki khna baro bat kumba phitip bagani ka dehi ka shnong try ka jonga ya ka ba ka jaka ba ngan thep vote ru ka de hang ne po school kani ka polling station hang ne te nga so comment bangan yo ban yo kjat pat sai hisian hang ne ban yo ban kren nam ta kani ka sports program
te ngi badang bun bah ka jing duna kum bakalong kanika jing don kam let's say jong school haki section ba pair nadu ka LP section ka second ka UP section but ka secondary section ngi ki infrastructure ki badon kam shibun bah ki classroom ki ba biang namanta ban shong ki khna ba phinyo ban light na ka jing uslap kal air khnang ba phinyo jing hikai ka ba biang ka ba bet te rei le sengam poi perkhat pat ba ka jing angnut ba ka jing thmu ka plan ka bangladon namanta ban kentiu ini ka school namar ba hakani ka than shiliang umkhen kani ka school kumangila ban suthu la seng ya ka nadu snam khat khandai spa nrupho ladam bakla bat kandai ka school ka bala rimba hakani ka dong ka than ka jungi henrei la dengi pej pat ya ka jinglong jingman juni school I kumbadang susdang seng dang menta dang shen namar bangim pat biang ngimpat don ki building ki ba internet ki ba biang pura namenta ban ai namta jong phi ki khna school khamtam ki khun ki kti na kani ka shnong badru ki khna school ki bawan na ki wei pat ki shnong banyo jihikai banyo jingpule hangni po school te hoi ngamwan ni ban kular kai bangan yo ban yarap namar ngala persyang kat bala enrem panse kam shimla poi kata ka jingthmu kumbamut namangila syarem no hakanika election kebrang shudep henrei watla kataru kanika jing syarem hakanika election kanam pendu opat ya kamensiem namta jonga banganang beteng ya jing syakri namta ka jing don kam jong kipai ba hakishnong khamtam hakiliang ki ba phero ki jing don kam jong ka shnong nadu kajing don kam le si kilinti singkien ki ba bet ki ba biang ka surok ki school nang ta ki ka umbam umdi nang ta ki wei khamtam ka koi ka khia bat ki wei ki jing don kam ngin nang yai don rengkat ngin nang ya trailang bat nganget scam dei tang na ka jing ya trailang ka ba kum shipara benam don kanunu ka jing ya don ka jing ya pher jingmut de se kata hi kanwan ra yau so jong ka jing job ha ka jing thmu ba bha ka jungi tehni ka sngiru ngaso ban kentu yaki members ne ka managing committee ban ai ka jing trailang bat ngi nang ba kinunu ki jing angnut ba ka school ka don le singin la ban ya trailang ban penurlong ye kita ki jing thmu ki ba bha ha be de ba ni ka school te sai hisien ngaso ban ai ka jing khublei kitbok kerweng kumjuru ban ai khublei nadu kini ki head teachers ki naki section ba pher nadu ki nohikai baro khamtam ki students kumjuru nga ai ru ka best wishes namta ki exams ki test ki ba pher nalor ba phila shimenta hanika sports activities hakini kitayo nget scam ba phin sale bha sahaki jingpule khamtam haki exams ki ba pher ba phin nang kio nakawe ka class chakawe pat bat tang kata bangin yi phi haki sngi ba ki por banwan kalawe ka jong phi kan long ka ba phnai ba phin biang ka kam ka jam ba phin yo ikilat ki lat yo kam yo jam ki ba biang haki por ki banwan da phila kham he te kata hi kaban penkemen yangi kaban penkemen ni kino hikai bat kumju kaban pensuk mensiem bat ban penkemen ye ki kemi ki pa right now away from the yellow house that you hold up. There is nam taki senior girl kalina naka greenhouse. Naka? Okay?
race. In pechay ka sa race man ang tapi. House day one crowd. Nagikantay. Yang lupa sedang seru yang ambil tang malah ada. Makanya tunjuk dia tu.